Nyngkong eh nga ai khublei ïa ki batch jong nga jong u 2003 kiba kino kino ki khun jong ka Ri Khasi kiba ïa join ha ka army ha u snem 2003, nga ai khublei ïa ki. Kane ka jingrwai ruh ka long na bynta jong ki, kato ka jingrwai kaba nga la pynmih ka dei ruh na bynta jong ki. Khamtam kito kiba ïa training lang bad nga kiba ïa mih lang na Shillong ha u snem 2003. Te la bun bha ki snem. Mynta ruh ngi dang don, ki don kiba dang trei, ki don kiba la mih noh. Te kane ka jingrwai kaba nga pynmih te nga sngew ka long kaei kaei ka jingai mynsiem. Khamtam ka jingkynmaw jong ngi ka long ïa i late mo, Captain Clifford Nongrum, uwei na ki khun Khasi jong ngi uba la sacrifice na bynta ka jingim na bynta ka ri. Te ngi ruh ngi long ki khun Khasi ki nongbud nuksa jong u. Te ngi ai ka credit na bynta ka jing sacrifice ka jong u. Te ngi kum ki khun kiba ngi mih mynta ki khun Khasi, hooid la ngi long khyndiat hynrei hapdeng ka ri India ngi long khyndiat hynrei lada ngi phai napoh ka ri India ngi la bun bha na ka ri Khasi jong ngi. Ki bun bha kiba la join ha ka army, ki don kiba la sacrifice ruh, ki don kiba dang trei, ki don kiba la ïoh ïa ka jingjob, ki don kiba la shongthait. Te haduh mynta ruh ki dang don kiba rung ha ka kam army. Te kane ka jingrwai kaba nga pynmih ka dei na bynta jong ngi ki Khasi. Namar ki Khasi jong ngi bun ba kim tip, hynrei ngi kiba ngi don shane sha jngai, kiba ngi trei, ngi kynduh man ki por haduh mynta ki don ngi ba ngi kynduh beit, ngi don ka jingïadei, ka jingïa contact bad ki khun Khasi mo, ki Khasi khamtam, ki Khasi Jaiñtia bad ki Garo ruh ki don hi, kiba ngi trei ngi rung kam army. Te haduh mynta ruh ki dang don hi. Tang ba ym don ba tip namar balei, ha u paid India ngi ngi long tang khyndiat. Hynrei da ngi kheiñ pat la bun bha. Te ngi long kiba shlur bha ban trei na bynta ka ri. Wat la da ngi don hangno hangno ruh, ngi don shapoh border, ngi don hapoh kano kano ka jaka, hynrei ngi kynmaw beit ba ngi trei na bynta ka ri. Te kato ka jingrwai kaba pynmih sngewbha ban share lang sha ki paralok jong phi, wat ym sngew ei ei, wat ym buh kano kano ka comments kaba long negative ïa ngi. Namar ngi ngi long ki khlawait ka ri. Ngi la mad shibun ki jingeh kaba ngi hi ngi sngewthuh bad kiba mad hi ki sngewthuh. Te baroh kiba trei ha kino kino ki kam, khamtam kiba dei na ka ri jait Khasi jong ngi, ki ri Khasi jong ngi, Khasi Jaiñtia jong ngi bad ki Garo ruh, nga ïa wad lang ba kane ka jingrwai ka long ka jingai mynsiem na ka bynta jong phi. Te mynta phin sa ïohsngew ïa ka jingrwai kaba nga shna jong ka VPP. Jingshisha to, hynrei ka long, ngi ruh ngi peit mo, ngi sngewtynnat namar ba ka long ka jingrwai kaba long ka jinglong jingman jong ka politik. Ngim da don interest than, hynrei ngi peit ka jinglong jingman bad ka jingïeit ki briew, ba ki kwah ïa ka jingkylla, ki kwah ïa ka hok, ki kwah ïa kaei kaei baroh khoit. Te na bynta kata ngi ruh ka dohnud ka shon. Te Jai Hind, im slem ri Khasi. Oi, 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 ha u Pra. Oi, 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 ha u Pra. Oi, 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 ha u Pra. Ha ri jong ngi baroh mynta ka khmih lynti ban wan ka jingkylla hangne ha ri jong ngi. 53 snem ngi la shah synshar u Myntri. Mynta ngi la sngewthuh ngi dei ban sei kti. Ngim jied tang ïa u Pra uban ïalam lynti. Ngim jied tang ïa kawei wat la bun ki party. Bym donkam shuh ban pynpaw baroh ngi la tip hi. Ka symbol jong u Pra ka party VPP. Kong dang kong na ha u Pra. Pa dang pa na ha u Pra. Mei dang mei tu wat ki ne ruh i kiew jong nga ruh ha u Pra. Ha jingïalam u khlur jong ngi u Bah Ardent. Uba ngi tip ïa u u dei u president. Mynta peit ba bun ki la sdang ban sngewthuh. La phi ai da ka sha ne pisa kim ker shuh. Ngin jied tang ïa u Prah uban ïalam lynti. Ngin jied tang ïa kawei wat la bun ki party. Ym donkam shuh ban pynpaw baroh ngi la tip hi. Ka symbol jong u Prah ka party VPP. Kong deng kong na ha u Prah. Pa deng pa na ha u Prah. Mei deng mei tu wat i mei ruh i kiew jong nga ruh ha u Prah. Kumba long ka jingrwai la kong deng ne kong na. Shawei kim sngew ïahap ki sngew dei tang u Prah. U Prah un sa pynshai kumba u la dep peh. Wat tang kwah ban nga lehne ïa u Prah wat ban ne. Ngin jied tang ïa u Prah uban ïalam lynti. Ngin jied tang ïa kawei wat la bun ki party. Ym donkam shuh ban pynpaw baroh ngi la tip hi. Ka symbol jong u Prah ka party VPP. Kong deng kong na ha u Prah. Pa deng pa na ha u Prah. Mei deng mei tu wat i mei ruh i kiew jong nga ruh ha u Prah. U Bah Syngkon MP ba don burom. U la jop suk jop dom burom. U Bah Bright Star, Bah Adelbert, kine ki long ki khlur ka ri jong ngi, ngi rung katba Bah Adelbert ka ri Khasi, ki nongpeit ka party baroh ki long ki pillar ka VPP. Ngin jied tang ïa u Prah uban ïalam lynti. Ngin jied tang ïa kawei wat la bun ki party. Ym donkam shuh ban pynpaw baroh ngi la tip hi. Ka symbol jong u Prah ka party VPP. Kong deng kong na ha u Prah. Pa deng pa na ha u Prah. Mei deng mei tu wat i mei ruh i kiew jong nga ruh ha u Prah. Ha u Prah, ha u Prah. Ngin ïa pynlah lada phi kwah. Jingkylla kaba phi kwah ban ïohi ka don tang ha ka party VPP. Kong deng kong na ha u Prah.